Abat kihinman, day kan ni kan kau Jisu ang. Haba pi ong yanga pila de ke senran ke jonga kamut tang ba pilangej kala biang ye pi henry kadon kam ka jingle ka jong piru ya ka ba pi kam ye ladi ba pi de ken ki kun ke jong oblei ko ki para bat ki henmen ke jonga ngala ong menne kan ni kam de syu ka sin ka bening kong ka bangin nang yalap ye ka kubor bangin na yalap ko ki pa jong ka yeng hang no pi don ko ki kami jong ka yeng hang no pi don ko ki kon samla hang no pi don na gini gisngi pi don ka jing ye dei badu blai ka ba jan ram dei shu ka sin ka bening kong ka ba na ka shintur ka jonga na ka shintur jong ki shakri ka jong utrai bakin yalap ya ka gospel ka jing penemai Henry ka jing imbat ka jing ya lenti ka jongi kasuk ba ya ka ba mga bat mangi nginong tangkin nong kam ngiong bangi long bangi nget yo blay Henry ka jingle ka jungi kalong persya ya ka mon ka jong blay ngaken mau yo we rang ba balang ha ka we ka snong komban yo pras nem men shwa ha ka jing ya lap long hadien balawai ka jing seng long ki pastor kita memesan ya se pastor ngin ya lang ha ka we ka yeng jong shakri jong utrai namar la slemba na do bala jiet ya ukumud hot jaga komite balang juan jingya sengshu balatip baga daw kalok baga kun jong u kalapang kayong ya kata brain malaria balong baga don ka jing shitom kaba jurba hado kata kaba unyukli jongka hagada por kabangi yalen ngadang mud dayu shenrang nama unyukli jongka ola haplot nagakli long ken bau tau rang ba wong habanga ngalayo i ya kini ka kun bagapang ngam shimlawan shu shiga jing ya seng namar banga dom yo play namar bangong balay ken ko try banga mat ya kini ka jing kat ni balaong banga lawat keleng satlak jong ka bertay namar baga digit han bordar kani ka bordar Meghalaya bat Assam ka jongi long bau tau briu ulaong ken ladon ki briu ki baong tolek no si udan utau dekar lani udan tau briu ubadan kumta bat kumta balong balam mare ru syata hagadaga kelumar balong bau tau briwang piap ayang sanlak kapisa ngan penkhia ye ini kun jong pi balong ken kata ulalet aba uyatu utau rang ba la seilut ye kapisa san bat riulak ladi ye ki jaka puta tang namar banyo ye ga jing sumar pada bau tau briu ulayo ye kata kapisa ula pet bak bad ula jak no nang ta balong ken kata ka jing jia baga jing itu long baga kun ka jong uta naga jing yap shaka jing jon yap kam yap lanu la sa satang ka shieng baga snem and ray day haga kata ka sngi ka ba ukala ka ba mod udam bagi kosil bandwai banya yam lembat ka balang ka jong u haga daga por badai hang ta ken ka ba ukala ka ba wad banong ngan nget yo blai jonga baroshi kata ngala i lani ngala kiarno naga jing shakri ban ngala isi yo blai ban minta ken ngan wan pai no shigasem ngan yat ka jing yat lenti ka jonga ka batumai badom tang kata ladau blai ushim no ya ka kun jongaru ya kata ngapdiang namar bangalanget bangala shanya pura haga jing im ka jonga hau nong panim jonga ken kalayat kumbalai banai ai ka julong ka jing ya burom brio ngafon ye u ba ngayo ban keli na ki pastor bagi tamamesan ilalong kumno idei kun jong iba bat kum ta ter para bangit ki ba iet ka ai ka ba sha tolong bau niu brio ulafon wang pastor ngani tu ye pi ba ikun jonga im don show bat kum ta ngala persang ban kren bangala sngosi ula penbet yanga ye kata ka jing ong ikun jonga im don show hayeng nama minta ilalai shishlong ban beteng biang ye ka jing pule ki para bat ki henman ke jonga utrai hang nungi don ye ka jinget aga bakum ke ni gesngi ka ba manga bat mangi hingi em ngi pai shaka diang ngi pai shaka mon ngi yo i ye ka jing do jing kerman jong ke ni ka jok ka bangi ngi em men shem ta yo ngalapan kan mau banga kren shabang ka jing do nut ka jong u jona ki para bat ki hemben ke jonga long bau ni u brio ula sngo tu ha bau don halor jong ka lieng bau blai u dei mau
uba penkie ya ketu ka eryong hendri ka donut jong nama ka krau ka ego ka krau kata ka jing snow ka jong baga ka ba ule ka long ka ba day ba na mar ka ta ka tau ken neu jona uang bread yang asyom penyo ya ka ni ka liang penyo ya ka ni ka duriang baga jai jai uklempan mahap no blay ulawan doka ulabam lai sngi hakpo ba de hadu lai sngi sakala ka ba mon ngi em hakani ka jok ka ba kum kani ko ki para ba ki henmen ke jonga ka ba ki briu hakini ki sngi ngi em kat kandai teligi snem la ruai menne kat kandai teligi snem ke la yan ka ba ngi yo blay ba udon hapdeng jongi ngi yo ya ka buram ka jongo blay ngaken mau haka website lada pipej ya ka Shillong revival ka don ka ka jingkren jongoi ka brio ka ba ka narrator lani ka tu ka ba iNews lani ka ba kren ka ong ye kini ki kentin nga kum ka brio ka ba wat jing tip kum nu ken ngala ban len how can I deny ya ka jing don ka jongo blay ya ka jing ya ka jongo blay ha pedeng jongki balang hari kasih jantia ngadai ka ba kumno ken ngala ban denai lane ban len ya ga jing don ga jong oblay bau blay jong ini ki kristan ulong oblay ubaim para benget ki ba ihay kumbanga ong habang apet ya ga ni ga jog ngamla klem da jaw oman ngi download ya ki kali kani ka bor jong ka YouTube ka internet ka bangiyo ya ka manyalap ya ka gospel ki briu ki badon haki yeng ki sam haki shnong kalaban long ha jingtia kalaban hakali kalaban long hangno pilaban sngam ngi download ya ki kor ki bor ka pisang ngi bon na gini gisngi ngila kilat jing kamai kilat jing puli henry ki para bat ki henman ngampat jio ya kani ka jog kajok kabam don jingkerman kajok kabam don lat haka bagajong kabang ngampat jioi kade kajok kabam tip ya kai kaba ukres ulale habangi pai kombalaong ki kinong mikmat ki badan buram ke jongi haki jingja ki badang arlot lai teligisngi ki bala leitno ki bala pinsu jer ya ka jingya lenti bade ka jing em jongi obrio warga sorkar gong bangimla lesi fully banyale iya kani kadon lesi ka jing shisha hagata namar ki para benget ki ba ihet ki jonga ki kmi lenti bakong ka balang habangi ngitip ya ka bor ka jong blay ngilayay badu hendre habaka balang ka pertei ka pet kombalale uni ubrio ulay alam ya lagi jong ukun sheki senran hendre ni ki senran kimla satya ngaken mau ya ka wei ka jing ong jong wei ubrio lada bikwa ban pet ya ka politics ka ba jakliatam lei pen haki balang ke jongi ken para bengen ke ba ihen kanungut na preng jongi ke ba shashkor na kani ke YouTube bagi ba don hang ni kanungut na preng jongi de ka jing em ka bangingi em ngila penleran bangila that ya lo jong blai kanungut na preng jongi haka kwai doka dakilak ngilen tia amin buat hang ta man kiwa ke yeng ke jong blai ngim tre banyak keren ya ki ai ke bakan jaman sim katati nai na ke bentan jong pidai ke balatip te yu jisu pidai te ke balatip yu trai empat keren ya ke bampat ngen ya kita kilayo i kasyong haki bakin pediang lane kim pediang dia pi bat yanga ongutrai sakat no ken pitrai ka de ka financial problem ka jing sniu jong ka juk ka bangingiem kari ka bangiem pitrai ka de ka jing duna jong ka pisa pitrai ka de ka psychological problem ka de ka jing duna ka jing purkat ka jabing ka de ka spiritual problem uji suwang aga gospel Matias bakani ka jing sniu kami nang ni naga donu jong ubreu kaba klaim, kaba peniap, kaba nuti, kaba batbor, kaba lebor. Kan igak tin jong oblay, omday bakaran mangaw pastor. Ka problem ka jing kaba ngiim maginigisngi. Kamday ka problem jong ka physical, kamday ka problem jong ka pisa, kamday ka problem jong ki ay, kaday ka spiritual problem, kaday ka ni.
baro shitayo layalam nado kamit ngining kong bat menta baro shisngi lada pim kala ka bamon lada pim kala ka bamon lada kani kampen kala ya pi pastor marpana shiwan kai shalai kse pelut kai ya kapor nalo bagi dunah ya ka jingim tang nyopo ba prapos nem ngiem ma ka bertai wan pelut kai wan penserwa lada ka donut jong pi bat jonga kam kala ka bamon sakat no ki para banget ki bayan anang yalap ya ka tien ka jong play pim sngo bo jisu ong ya kini ki jo ki kentien sakat no khon nganang yalap ma pin long ki jo shi ki jo lakmi lenti baka balang presbyterian khat khandai snem ngalaong wat ki bam ngeng ki ong ublei jong ki kristan udai ublei ubaim om dai ba ong manga ide ginong yalam jong ka sengkasi hak ada kapol ki ong ba ublei jong ki kristan u jisu jong ki kristan udai ublei ubaim ki acknowledge ki basa ang te hanong krem andai khat khandai snem kalayaj ngila penleran yo blai ngila de ban long mangi ka jing shai she ka berthai ngila de ban long mangi kan nuksa bat ka jing kermen ya ka jing do jing kermen ya ka ni ka jok ka bangingi andai tang namar bangi dai tang ki baong ngila ngej ngi klem le u chi suam sakan no ya pi ngan sha ya pi ngan ya lap ya ka tien ka jo blai ka bar ong ka khot ka bar pho kila don ka jing yakran kumta ba ka khot ka bar pho kna manum slam ka por kong henry ong u jisu yo kenja o ba kum uni onumi klem ka jing duai lada pi klem duai ken mau u kenja o ba kum uni pinomla ban penmi lano kawai ka banga kwa ban ong kalong dai tang ka balang kristan kahikai ya ga jing duai kidan ki wei kinyam baro aga perthei ki duai penepet ya ga nyam islam ki dam san ban riusien ban pai shata shaga shnong ka bagi ong kata ka mekka ya ga ban duai san ban riusngi ki hindu dang step ki ke aku aban yetu ye pi kidan kawai ka jing ja ye wei bahayeng e jonga ide ibam patlong kristan ngadang kena ngampat long pastor ngaken mau hagada gapor itia hajing tia nama kidege bahaye ngalet kai ba ngadang shim jing shim nang tanah ka kamera ka ba idan idi la ka jing di secret komne bat ka shong ukhi ujuman hang ta ba diong ai e utau jumai u ai e shisha ba di kenti nang tanah jing tia bandem khosil ngakendet hang ta map jisu yong sakawai ngakan mau haga pohor ki para banget ki bain ki bangadang puli hang ti hapo puni hagi snem ki bala no ka bangadang puli ya ka bidi hagi snem ki bala len ngakan mau kadai ka wai ka pepar ka bangadai banle bagada galong kumno banwan ra ban penyoi lani banwan ra ya ka kelas ka bayadai ban ka jing mani blai jengki wai pat kinyam kanyam hindu kadai ka wai ka bangayo ya ka taka assignment ngalayalay lang badway parlok o baday utraishnong nagadaga jangka o baday ru utrayeng na markinong kidukot hagadaga yeng gajong u kibalakala kristan daga jingbet ngelapan ya kidagi brio lanika bahayeng kijongka o balong kan na gajong u yakaban ring video badya kabangin peni kumno bakini kimani blay man laga step sau shiteng ngelaya kie habangi pej bat utau parlok katakan nana ka jongu ka jule ya kadaga puja man ka step sau shiteng bat habanga pej nga observe ngimla ban yalam namar kamdei ka kamram jongi lani kamdei ka assignment ya ka bangin yalam kadai tang ban shu observe lani ban pej mi kumno kimani belai bat ya ka wei pat ka kam nge se selok hadien ken balong ki para bat ki henmen balai banga kwa ban yetu kalong man laga step ngisa shitayaw man laga step laong ka ki ka krum ka penitanat yaladi ka kre ka krum yaladi ka pong ki jan ki baitanat ka deng ki kadu bat clear bat ka nikikti bat ka jan ka zdang ya kadaga jingle nyam ka jongka kat bagadang duai laong yoi ya kadaga video baka sanga yaladi baka kti kita ki kadu ki dong ya ka nikikti kini ki badon ha ka nikikli ka jingdeng ki dong baka snam kami ngam
ngau thu kale ayu namar ka digaktian marathi ngalalet biang shega college ban ngaong kan yo tau parlong ngau bahasi penkala shega kentin pareng ka bangala ban ngau thu lani ban ya keren bat me badai hangta ka baga dokno janga kapan habang ayo ngau ye kentin ke bakan ne ka briu ka dwai kong ko blai jonga sakat nuti men ngap jari nga meui ngala penmong kikti ki gejati mem hunsi balai nga jenjar gadni balai keng mem jubab nga usadu sandar sing wong haga kudlat ka bompat ngej balai wong lada donu balai yo baem pen pausi ngadon kamti yo tau balai mangabat mapi ki Kristan hong unong rai syam mensiem haga lais pa sabuar don belai hapo dengki belai bakumu belai jongi ubas ngau bang ban map bos ngau berai ya kayam ke jonga pipuli kitab Exodus kalenang kabalai dekat ke banyau Moses wan ngalayos ngau ya kayam jongi kun jonga ngakot yami lek pelat no se ye ki kon jonga idan ti yu blai yu baem kanu sien piladem ko siu banduai kanu sien piladem kanu kenta pila pelot agak jat jogutrai pangi ong yela dia bangiri ki Kristan tang nu ken nginom sya job ko ki parah bat ki ben ngaken mau habede ko por khat khandai snem ben shua kabatang syutihet kajing seng padiet kabaje kabar kadonod kala kende pangadeban kiyo syagayeng ka jauh terai handrai mentapat syanukan kaja pidang bang manduai kiyeng kisem jongi kumno ngitip ya kata ka kenturput jong kata ka isu bordar kabami hagini kisngi usai tanru uya leh te ban kentor bot ya pilasi ya kanong rem banong dai tang hadu hang ni melah ban yang nabar ngilom ke jengutrai pila yang banduai kumta para bangai tiba ihanya katkum ke jengtip jong kata ka daily infographic ka statistik ka bapenmi da ka World Bank hagani kesnam hadin ke COVID kiong baki briu ki imslam palan nyo pu arsnem shiteng shwa ka arhajar arpuwei arhajar arpo khat kendai ka jing im jong ki briu ka deh nyo pun riu henry kani kalanang hiar kani ka daily infographic kong ladanga nga im kumu pastor nga im nyo pu arsnem banga klat no agasnem nyo pu lai syai nga pelut ye ka tu ka nyo pu arsnem ngale ayu bagi ong ye kani ba tangha kabatya ngi pelut arposan snem ngi pelut tangha kabangitya men mien sipo hado san baje ngi letrei kumba sipo snem siteng ngi pelut ye kapor hakaba ngi bam ye ki jing bam ki jongi san snem ai bat ka bakham pela kalong haka social media ka TV bat ki ladangi im nyo po arsnem ka jing pelut jing kun kalong si post nem jang ka jing em kalalit no tang bagi lekai mobile bat ngi pe TV bat komta ter ka jing kali kalong kain ka banga kwa ban yetu u Jacob u balong u para jang u Jisu u le ya ka wei bakaktin ka jang u blai ka yetu yengi kaong bau niu Jacob khat ar kenta ha ka sisngi u dam hagi khosio bandwai bat ya kani kamat sola ka jang u kani ka khosio ka jong u tang namar baula dem palat khat ar kenta shisngi kani kasni do kalalong kum kasni do masi lane kasni do jong ka ud kanu kenta ngela dem khosio mentale kami katu kejing duai bam kabagi ong o kabrep palap ba kabrep ladap amen baga ong daga tin pareng jisu penkentang jing bam amen aingu rungim aingu syo ngamtip balai bangi lekai badu balai para bangai kiba ia uji su utip ya lagi jong kisenran ulama daladi haka jing kordet ka jing pisah kabakan ni haka history ka yeng balada uji su umyap alor ka dingna
ngenomla ban lajem hak perget samane lawang bau khot yale ke jong ke senran alise ingin ye dwai kini hak jing yotia ulej biang hak ba arsin bat ka balai sin ulap ye ki bakilong kumchu ke jing keli ke jonga hak ne ke por kalom kanungut na preng jong pila puli ken ye ka tien ke jong ublai nadus dang hado kot ken kanungut na preng jongi hatu om daimo bangin sanget kelak hakini gisngi badaya tu ubriu ban ki uta ngi amare bat ngi yakuslai syata ya ka ei ka bau jisu tho haga gospel Matius arpusau lada bia tu lupa arhajar snem menshiwa yo jisu ngim ken snem ngi kam ken ya kita ki briu ki bangi yos ngau hakini gisngi kadau barok kalong bangim trek ban puli ya gaktin ke jongo blai bangim trek ban duai babadem khosiu banamar kata gadau ken uji suang sakat no ken ngan ong yepi sakat no te ngan sha yepi haga jing em bad haga jing ya lenti kabangan nang yalap shi yalap ngan nang ailat shi ailat yepi bapin long komjo bagabakat do haga ne kapor kalong lada pi pet ye kini ki arteli kajing bam ngai kajing artatien layalap shispa bayalap lama dala dieti ye kajing don kajing utau blai lagalong pidai ki bangai lagalong pidai ki bampat ngai lagalong pidai ki balayalam ki balong kinong syarai jengka balang lapilong kinong bud ki jeng utrai Henry kajing im jong pi nama kajing le kalong palat ye kajing ya kamuan ka jeng utrai om dai tang kata ya ka jing dwai bat ka ba mi ina kini kalong ken ka bau jisu uisi baru syun hadu kata-kata bagada galong ken ka jing long arsap ka jeng obrio ki para banget ki ba ngan yetu ya ka wei ka jing ja ka ba ngayo ban puli ha ka wei ka kon Laong baladon hangtai hagari Syria, namar hari Nigeria, kabangitip kadai gari, kabahaduk menta mene, kajing syak lek ben, bagajing syak penyap ben ki Kristan. Henry omdon media jengga berthai, kiba cover lani, kiba wan ra ya kani. Oh ya kajing ja jeng ki wei ha berthai ki lawan ra run. Henry ya kajing syak penyap ben ki Kristan, dalai lei ruem kingdom wan ra. Laong ki para bangit kiba iet bagata kajing ja kalong kat bagi dang yang mani belai hakataga jaka kamdei ke yeng mani ka kamera ka berit balaong hakataga kamera kat bagi dang yang mani belai idon tang iwe imiet ibanakman ke bau pastor udang yalam laong kat bau udang kren laong larung kini ki riu king atiar kila kiu badhang ta hakamiet bau pastor ukren kilang pastor ngap no ngan kren no manga ula shim yu microphone bad ula kren utau briu wong lada pi dang kwa ban mani yu jisu lada pi kwa ya gaba pi penang mani yu tau jisu ngan pa ya gini ki briu ki jonga bakin siap yap no ya pi balada pi dang kwa ban lajem kilek pet no nang ni ngan nang ailat ya pi bad kumta ki para wangan nyau tang wei hadosan ula poi wei ar bat lai nyau pau prapau naga shispa kela mare don ke bala yam la sha yu ki kena don ke bala ya pet don ke bala ya mare kran ki don ke bala kalet ru ya lagi jong ki kun tang namar ban lajem balaong hadien balapoi hau tau nambar ubesan barula keren ula yoi nama gidan tang shisba tam kita gibril uang mentang yoi pidan arpo laingon kabangot pilati kena ban yap na kaban tau try upet yu pastor upet yu kinong yalam jang kada balang hanta kidem hagi khosi hu bagi ong trai la daga ban yap ru bat kim keren ai syu yu tau nong yalam baru tahu beri uang ubara ya kesulai ubadai unong yalam jong kita kiriu keng atiar uang pastor sedang biang ban keren sedang biang ya kene gejing yalam namar baki arsap kilaped namar baki arsap kilaped hagari jongi sok palan ban yalap lai kenta nang ni hari hapor ritor ha asam lada lap ya pi bapi duai ke kerteng ke jong jisu kadai ka an jong ka sorkar ka an ka bagi kon ka black magic act ka balalam
an penyap ya pi para bangait ki ba iya lada ka jingkhot ia ngabat ya pi lada ublay un thau ya pi bat ia nga an syam ya pi pilom ki bakom no hang no pidon na gani yusngi kadi ka jingkali ka baning kong ka ba ublay yu kali yu brio Adam mela lepom hai medan hai pidon na gani step ki para bat ki hinmen ki jonga pidang yele kai badu blai kani ka donot jong pi kadang banga ngam lele ngabyang adu try wong ha gani step bakin mau ye kani kom ba phile kom ta pinyo lada phila lebha pinyo ilaga jong ka baina andrei lada phiyaj kumba la hikai daga nega bertai ia katakan pinyo na khot dia pi na margata haga nega step ki para bar ki men kai garai ke jongpi kai ki dau ki ba pi phim tre ban shakri yu blai ule ayu blai yu pi u feel se u blai ula penleran yu blai yu pi ublay umpat penleran na do menta baru ni ublay unum penleran je pi lano ro andai balai ken mangi daga jing im ba daga jing ya lenti ke jongi la yalap la ngambakla menin men chisngi ya ga jing khon kanungot na preng jongi ki badong trai namar melong ubakhoy ngaru ngade balong ubakhoy para bengai ke ba iet ngabo ia kene api ka bible ko ong ujisu ong itu ki kentien hagi sngi ke ba khaddo uta oba pop to unang le pom uta oba hok to unang le hok kata ka pen ishai pa ujisu om pen bor yeno and we let ong pastor ngan yeng ngan mare ngadon kam te you blay ya kene sngi ki samla yeno pi pen bor PM ka jing em ka bapen sngob ha yeno u jisu u klem yap kai hang tei halor ding pna bagas nam jang u kan mi ba pi pin yesriem ya gabertai ngan buru agak tin pareng na gabenta ki way Christ did not die on the cross for you to be relevant to the world jisu klem yap kai halor ka ding pna bagas nam jang u ka tuan bangi nginum de per than ba ki way ki bam ngai Pitiang banlong marwai lada pikiran ye gejing shisha lada piyan ban im kum ba ukris ukhot ye pi penlong marwai ngai yanga ye kane andoi pol wang ina la pen hon yo tei te kam la biang ye no pi pen hon na gini yusngi namar kane kan ke jisu sakat no nganangai lat ye pi api kapateng benriu kabaken riang kabamutlop kabamngej sakat no kan ngan sya ya pi sakat no ngan long lambat pi ngin ye pendam bila ke jong